bynta jylla kam. Kane ka dei ka policy treikam kaba thymmai jong ka sorkar MDA ba la ïalam da ka seng NPP. Ba kata ka long ba ïa kino kino ki scheme lane ki project ba ka sorkar ka ai sha ki shnong lane ki hima, kan dei ka sorkar lyngba ki tnat treikam jong ka ki ban leit ban inaugurate, ban plie, ban pynïaid ïa ki program baroh, ïano ban khot, ïano ban ym khot. Ki shnong bad ki hima ki long tang ki nongpynlong paidbah. Kane ka jingleh jong ka sorkar ka la pynhiar dor ïa ki bor shnong bad ki bor hima namar ka jingkwah burom palat jong ka. Kane ka jingleh ka ïasyriem kum u briew uba riewspah uba leit ban ai syiar ha ka longïing kaba duk, bad ynda ki la dep ki la shet bad ki la pynïaid, kim don bor ban ïa bam hi ban ïa sam hi. Hynrei u dei uta uba riewspah uba leit ban sam ïa ki markatno dkhot ki dei ban ïoh. Kata ka dei ka policy treikam kaba thymmai jong kane ka sorkar MDA. Khublei shibun. Hi kato ba jingkren mynne na ka liang jong u Bah Warding Nongrum, ka long ka jingïalam bakla. Mo, namar ba ïa u hi ka don ka jingpyrshah na ka jong shnong, jong shnong Tynring, ïa ka jingthung sorda jong u. Bad ka ai buh jingujor ruh sha ka District Council. Te ka jingbthah jong ngi ka District Council hi mynnin ban pynlong ka dorbar pyllun ka long ba ngi kwah ban wan sha ka shnong Tynring ba ngin pynbna ïa ki notification jong ki EC jong ngi kiba la pynlait. Namar ka don ka jingïadie pathar ïa ki jaka raid sha ka jaka. Mo. Te hynrei ine i briew, i Bah Warding Nongrum, la pynshit i paidbah ban pyrshah jingwan jong ngi. Ma balei te lehse ka dei ka jingsheptieng ïoh ki paidbah ki tip ïa kata ka jingwan pynbeit jong ka District Council jong ngi. Te haba ïadei bad kane ka kam, bad kane ka post ba i bat ine i Bah Warding ruh kum uta u sordar, ïa kane ruh kumba mynne ka don ka jingpyrshah, mo, ka don ka jingujor. Te kumba ngan shu kren, kane ka jingujor kan sa kut hangne hapoh council bad hapoh u Syiem Khyrim. Te ngan shu kren ïa pang ka facts mo jong kine ki jingjia namar ka dang sah ka jingbishar jong u Syiem Khyrim. Te hynrei ka jingjied jong i, ka jingshah, ka jing election ba pynlong i ka la shah challenge mynta. Ka daw ka long ba mynshuwa hi ka Meghalaya High Court ha kane ka case WPC 327/2018, mo, C Akum Diengdoh versus KHADC. Ha kane ka order kaba 712/2000. I ruh i barim, ba naduh ka jingshah suspend jong i secretary, la dep ban batai lut ïa kita. Te ngi la ïoh ban ïakren ruh ïa ka AD rules. Hynrei ha kaba ïadei bad ka jingkylli kaba ki buh ba kumno ngi thung ïa kane, te ngi la ïoh ban pynshai, ki la ïa mynjur. Ki la ïa sngewthuh, ki la ïa, ha ka jingpeit ka jong nga, nga sngew ba kim don ei shuh ha kaba ïadei bad kata. Hynrei kaei kaba pynkyndit ïa nga ka long ba hadien ba ki mih nangne, kumba nga ong, hadien kata ka jingïaphylliew jingmut, ka jingïakren ka jong ngi kaba long kaba seisoh bha. Hynrei nga sngewlyngngoh pat de ba shen mih nangne pat de ka statement ka jong ki ka la long da kumwei. Te nga sngewthuh kein ba long kumwei kane ka kam kaba long serious haduh katne ba phin shu leh politics sa ruh kam long te. Nga da ka jingkylluid mynsiem nga khot ïa ki, nga ban ïaphylliew jingmut bad ki, ban ïoh ban ïakren shibun tylli ki kam. Ba nga la sngewtynnat ruh kato ka sien ba ngi la ïoh ha ka sien kaba nyngkong ba ngin ïoh ban ïakren shibun kum kito ki kam ban ïatei iwei iwei mo. Hynrei kaba nga sngewlyngngoh ka long ba ma ki hi ki ong ba ngi lyngngoh ba ngi thung ïa uta u lawyer jong ngi na u standing counsel jong ngi u bym dei u na kane ka jylla ka jong ngi. Hynrei kawei ba nga shu kwah ban buh jingkylli, kane kam dei ka sien kaba nyngkong ba District Council ka leh ïa kata. Hadien ka jingpynshai ka jong nga ruh ba ïa une ngi buh tang iwei ar tylli ki case, ym dei baroh. Te mynta nga lah ban buh kajuh ka jingkylli kumno ha ka por ka jong ki ruh ki buh ïa u Mosika pat de. Balei ha kato ka por ym ju don ba buh jingkylli, balei ha kato ka por ym ju don ba lyngngoh mano mano. Te kata ka dei kaei kaei kaba nga sngew. Live husiar, paidbah husiar. Ki la don shibun ki myrsiang bad ki suri kup snieh langbrot kiba la don hapdeng u paidbah naduh mynta. Lada phi shida, phin ngat ha ki jingriam ki jong ki bad phin ïap. Beware and be careful. There are too many in sheep clothing within the population now. If you are too simple, you will fall into the traps and you will surely die. Thank you. Husiar.